Kena kadai kejingja ke Basusi ke belajar ke distrik Aluri Sitarama, hapoh Andhra Pradesh, menin kasngi ke Shibun Yong arcar penriu, laingut ki kena kynthei ki langam jelop hapoh Telah dapat kuat mentip kami ni sesengap ya kena ke video ada medakut. Baruat kalian ban share, like, subscribe kumju ya kena ke channel, kenapa video ya ki news update ke bangsawan. Kena kejingja kalau je ha kawai ke kshaid ke baitanat bah ha ketika tanya, ha kapor bagi ni ki kena kidang jengi. Bat rengkat ke leit bam khana bat ki bahaying la yatu bakine ki laingut ki kena kynthei ki la leit sum bat leit shad hapoh jong ketika Katba ki dang muja ke lekai hendrei ki lahapno sepo kawi ke teliu ke bajeliu hapoh jong ketok kshaid namar baka ka khlan kim nang banjingi ki langam jelop hapoh jong ke teliu ke bajeliu ki layapno hasyan baro laingut ki bayap ki dei ki kena kynthei ki banang rit ka karta ki bang don khatsan snem sepo la yatu begini ki kena ki dei na kajuk ka Shillong ki balalit pelut por ha ketu ka caka ka bi tenat banyo ya kejing pengat na kejing shid jong ka sun beneng hadin baki bahaying ki la perta yarap ki nongsong Shillong bat ki pulit ki la leit hasyan ban sei ya kini ki kena na ketu ka telu hendrei ngosi ban yatu baki ne ki laingut ki la khlad lupa ka por balet sei ya ki namar ka ne ki jingja ki bor penjat distrik ki la maham ki nong leit kai perthei ban nom leit shad hapoh ki kshaid la ne ki wa ha ki ne ki sngi namar don shibun ki jaka ki bama bat ki badon teliu ki bajeliu ki bala ban shim ke jingim